Bun bah ki briew kiba dei ki nongshong shnong na kylleng ka sor Shillong bad kiwei ki jaka ha ka 16 tarik Nailur ki la wan ban ai khublei khatduh ïa i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai ha shuwa ban leit buh noh ïa ka met basa jong i ha u lum jingtep ka Balang U Blei ha ka shnong Nongrah. Lah ban kdew hangne ba i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai i dei i khun ba ar jong i Kong Labentalin Lyngdoh Mawnai bad u Bah Gowel Lyngdoh Mawphlang, kiba don arngut ki khun bad kiba shong ba sah ha Nongrah. I Heprit Insaphira i la jah na la ïing ha ka 14 tarik u Nailur 2025 ha ka por mynstep. Bad ha ka 15 tarik u Nailur pat la lap ïa ka met ïap jong i ha kawei ka ïing kaba dang shna ha kane hi ka shnong. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u kpa i Heprit Insaphira u la buh ka jingkyrpad ïa baroh ki nongshong shnong ka Ri Khasi Jaiñtia ba kin ym buh shuh ïa ki dur jong ine i Heprit ha ki rynsan social media, da kaba pynpaw ba kane kan ktah bad pynsngewsih ka ïing ka sem kaba ngat ha kane ka jingjia kaba sngewsih. Ki nongïalam shnong ka Nongrah ki la pynpaw ka jingsngewlem sha kane ka longïing ryngkat ka jingkular ba kum ka shnong kin sa shim ki sienjam ban pynthikna ïa ka shongsuk shongsaiñ ïa kane ka shnong. Ha kine ki ar sngi hi la ïohi ïa ka jingwan tuid ki nongshong shnong na kylleng ka sor Shillong, ki nongïalam shnong ryngkat bad ki nongmihkhmat kiba la pynpaw ïa ka jingsngewlem halor kane ka jingjia. Ka long kaei kaei kaba mo, kaba sngew pang met, pang mynsiem ban i ba ki jingjia kiba kum kine ki jia. Ha kaba ka la don ka jing mo, pynïap dusmon lehse ine i khyllung ngi lah ban ong ba dang rit ka rta. Kam long tang ka jingduh ïa ka ïing, ka long ka jingsngewsih khang ym tang ïa ka kmie, hynrei ïa ngi kum ka imlang ka sahlang ban i ba kiba kum kine ki jingjia ki la nang jia na ka por sha ka por ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kumba ngi ju pynpaw ka jingsngewkhia na ka liang ka jong ngi na ka por sha ka por ïa ka jinghiar jong ka imlang ka sahlang bad ka jingbamlah jong ka sorkar ban wanrah ïa ka shongsuk ka shongshngaiñ. Te ka long kaei kaba sngewsih ba ngin nang i kiba kum kine ki jingjia. Kane ka la dei ka por ïa ngi kum ka jaitbynriew ka imlang sahlang ba ngin hap ban ïeng rangbah mo, ban khanglad ïa kiba kum kine da ka jingpyni ïa ka jingïaryntih, ka jingïatylli ka jong ngi ba nangne shakhmat ngin hap ban ïeng kum ki paidbah bad kum ka jaitbynriew ban pynpaw pyrshah ïa kiba kum kine ki jingjia. To nyngkong eh na ka liang ka jong nga nga phah ka jingsngewlem ïa kane ka ïing kaba la duh noh ïa i khun i jong i mo, i jong ki. Na ka liang ka jong i, i la poi hangne naduh mynnin, naduh ba ngi ïohsngew ïa kane ka jingjia kaba sngewsih, i la ïa pyrshang ban ïa form ïa ki team ban ïa wad ban ïa peit shito shito mo. Ïa mynne mynstep la ngi ïoh ïa tu khubor kaba sngewsih kumtu, ngi la wan mareh biang shane. Bad ngi la ïoh ban ïakren bad i rangbah shnong bad ki nongkitkam shnong jong kane ka shnong hangne hapoh Nongrah. Bad ngi la ïoh ban ïa pynliew jingmut khyndiat ba ngi la donkam shisha ba ngin ïa pyrkhat noh da kumwei ïa kata ka rukom ïaid, ka rukom ïeng, kata ka synshar ka khadar jong ka shnong hangne. Te ngi la ïa ai jingmut ïa ki ba kin da shong ka komiti ïa kine ki khyndiat sngi ki ban sa wan, kin ïa pynliew jingmut lang ha kaba ïadei bad ka khamtam eh ka security mo jong kane ka shnong hangne. Te na ka liang ka jong nga kum MDC nga la kyntu ïa i rangbah shnong ba in shim khia ïa kane ka kam, ba im dei ban shim sting. Bad kane kam nym dei shuh ka sien kaba nangne shakhmat kam nym dei shuh ban jia kum kane ka jingjia. Bad ngi lehse da ka jingshong ka jong ki ïa ka komiti kaban sa long, ngin sa ïoh ba ngin ïa pyrkhat da kumwei kiei ki kam kiba ngin leh. Bad na ka liang ka jong nga hi nga la ong beit ïa ki ba ha kano kano ka bynta kaba ki donkam ba ngin ïa don ryngkat lang kum MDC, nga kloi ban don ryngkat lang bad ki. Te kata ka dei kawei ka kyrwoh kaba nga kwah ban ai. Bad nangne shakhmat hi ngin ïa leh beit da kaba tyngeh, kumba phi la ïohsngew ïa i President rangbah jong ngi Bah Ardent i la kren ïa katu ka jingkren ka jong i mynta. Te na ka liang ka jong ngi bad na ka liang ki nongshong shnong hi baroh kawei jong ka Nongrah ruh, ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïa tylli kawei, ba ngin ïa mih, ba ngim dei shuh ban ailad ba kum kine ki jingjia kiba sniew kin jia biang khamtam eh ha kane ka shnong Nongrah. Na ka liang jong ka seng samla Mawlai Pyllun ha kane ka ïing jong i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai. Te ha kaba nyngkong hi ngi sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw haduh katta katta hadien ba ngi la ïohsngew ïa kane ka khubor ha kaba la saphriang kylleng kylleng ïa kane ka jingjia ïa i Heprit kaba la jia ha kane ka longïing. Te na ka liang hi jong ka seng samla Mawlai Pyllun da ka mynsiem ba sngewkhia ngi wan hangne ban ai da ka khubor sngewlem na ka bynta ki bahaïing bahasem, ki kmie ki kpa bad ïa baroh hi kiba ïeit ba ïathoiñ jong kane ka heprit. Te na ka liang ka seng ngi da ka mynsiem ba sngewkhia ngim lah ban shu sngap jar lane ba ngin shu peit tang ha kita ki comments ne ha kita ki khubor ki news bapher bapher. Ngi sngewdei hi ban wan sha kane ka jaka ban pynrem lane ba ngin don kata ka jingsngew ha kaba ka la jia ïa kane ka longïing. Ha kaba nyngkong ngi sngew ban ai ka jingkhublei ïa ka police department kaba la shim khia ïa kane ka bynta ha kaba ki la form ïa ka SIT ha ka jingïalam jong i Sir Herbert Kharkongor. Ngi kyrmen ha ka jingïalam jong i ba kane ka jingjia lane ïa kane ka kam kaba sniew ha kaba kino kino ki riew bymman kiba la leh ïa kane ka kam, lehse lyngba ka jingïalam jong i in sa ïoh ïa ka khubor, lehse in sa lah ban ïoh pat ïa kata ka jingshisha ban paw shakhmat ba mano ba don kti ïa kane ka kam. Kumba ki la shim khia ïa kane ka case kaba la dep, kumba shu pynkynmaw ha ki bnai kiba la leit jong ka Sonam, ha ka jingïalam jong i, i sir la lah ban shibun la lah ban ïohi te sakhi satar ba la lah ban kem ïa shibun ba don kti ïa kane ka kam. Te kajuh ruh ka message, lehse kajuh ruh kata ka jingjia ba ngi kyrmen ba ïa kane ka jingjia jong i heprit ruh kan long kumta hi khnang ba ngin lap ïa ba don kti ïa kane ka kam. Te na ka liang ka seng sha ngi pynrem jur ïa kane ka jingjia. Hooid wat la ngim pat tip ka dei kaba kumno te hynrei ngi kyrmen ba ngin sa lap ksai ba ngin sa tip thikna ba ba don kti ïa kane ka kam kin ngat ha ka jingmynshitom kaba khraw. Te na ka liang jong ka seng samla Mawlai Pyllun ngi don hangne ban pynsngew sa shisien ba kino kino hi kiba don ïa kane ka kam kiba la leh ngi sngew ban pynrem jur ïa kata. Te nalor kata ruh ngi kyntu ba ïa kane ka jingjia nga tharai khari khari ka la nang jia na kawei ka por sha kawei ka por, na ka jingjia ba sniew ba sniew ka lah ban dei hi kam tuh kam thiem, ki kam pynïap briew bad kumta ter ter. Kumba shu pynkynmaw khyndiat ka long ba kane ka jingjia ruh thik ka la jia kum ha kine ki snem ba leit mynta la jan shi snem ha Mawlai. Ka la shu kynmaw ba ka jingjia jong i longkmie ba la jia hapoh Mawïong. Te kat haduh mynta ruh kane ka jingjia ka la shu jah jar kumto, ngi khlem ïoh shuh no ka report, ngi khlem ïoh no kata ka khubor, ngim tip mynta ka long kumno. Te ngi sngew ban ong ba ïa ka liang ka police department ruh ki sngewbha ban shim khia lem ïa kane khnang ba kin ïoh ïa kata ka jingbishar kaba hok bad kan paw hadien habud ba kiei kiba don kti bad kiei ba leh ïa kane ka kam. Te nalor kata ruh kine ki jingjia ngan ong ïa phi ba ngin shu sngap lane ngin shu kyrmen lane ngin shu ap tang ïa police department ruh nga sngew kata ka dei pat na kumwei ka sienjam ngin shim. Ka long ruh kata ka wake up call na ka bynta jingkitkam shnong, jong ki nongkitkam shnong, la kan dei ka dorbar shnong, seng samla shnong, kino kino ki seng kiba mih na ka bynta ka treikam ka mon sngewbha, nga sngew ba ka dei ka por ngi ba ngin ïa tylli lang, ba ngin ïa mih shakhmat, ba ngin ïa trei lang na ka bynta ka jingbha jong ki imlang sahlang. Ba ngin shu depend noh tang ha ka department, police department ruh nga sngew kata ka long na kawei ka bynta. Ngi sngew ban ong ba mynta ka dei ka por ïa nga ïa phi, ka dei ka por ïa baroh nongtrei shnong ba kin mih shakhmat ban trei na ka bynta ka jingbha jong ka imlang sahlang. Khnang ba kum kine ki jingjia ki kiei baroh ban pyntriem pynsmiej ïa ka imlang sahlang, khamtam ïa ki mynsiem kiba lui lui. Nga sngew ban ong ba ka dei ka por ngi ba ngin ïa mih shakhmat ba ngin trei lang. Na ka liang seng samla hi jong ka Mawlai Pyllun baroh kawei ngi pynrem jur ïa kane sa shisien bad ka long kaei kaei ka message kaba shai kdar ba lada ngi lap ïa kino kino ki briew kiba leh bymman, la ka dei ka shnong Mawlai ne kiwei ki shnong ruh, ka seng hi da lei lei kan ym map da satia, da lei lei kan ym map, hynrei ngin leh beit da kaba tyngeh, ngin ym ailad ïa kum kine ki jingjia. La ka dei ha Mawlai, la ka dei ha kano kano ka bynta jong ka shnong ruh. Hynrei hapdeng ba kane ka jingjia ba kane ka la pynpaw kane ka, ngan ong kumno, kane ka jingsngew jong ngi kum ki paidbah, ka jingsngew kyndit haduh katta katta ba i heprit mo, iba dang rit, iba dang lui lui khublei. Te ban jia kum kane ka jingjia ka la pynkyndit shisha ïa ngi kein. Te ka pynpaw ba na ka liang ha kaba ïadei bad kane ka imlang sahlang re ngi sngewthuh ba kam long shuh kaba shngaiñ mo. Kiba bun ki liang, na ka liang jong ki nongshong shnong ki pyrshang hi ban leh kaei kaei kaba bha, na ka liang sorkar, na ka liang ki pulit, na ka liang ki seng bhalang bad kumta ter ter. Hynrei kine ki jingsniew ngi peit mynta ngi i ba ki bun bah ki jingjia kiba khlad ha kane ka imlang sahlang ka jong ngi, kane ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Te lada ngi buh ïa ka jingkylli na kaei ka daw ba ka long ha kane ka rukom, ngan shu ong beit tang ha ka shi kyntien ba lada kane ka imlang ka sahlang, kane ka system kaba ngi im, kane ka society kaba ngi im, ka don kata ka abnormality, ka jinglong abnormal. Ha kiba bun ki liang te ki mih shibun kiei kiei kiba, kine ki kam kiba mo, Ki kam kiba sngewsih kum kine, ki kam kiba khlad. Te hynrei kum ki nongshong shnong pat de nga sngew ba iwei pa iwei ngi dei ban don ka bynta kumno ban wanrah biang ïa kata ka jingmynsngain ha ki shnong ki thaw ka jong ngi mo. Te ba ngin don kata ka jingïatreilang bad baroh ki bor mo. La ka dei ka bor sorkar, bor pulit, bor shnong, ki seng bhalang bad kumta ter ter. Ngi donkam ïa ka jingïatreilang namar ba kumba ka long mynta, ka society mynta ka long very complex. Ba lada ngi wad ïa ki daw, ba kaei ka daw ba ka long ha kane ka rukom de. Te ngi donkam bha ïa kata ka jingïasyllok mo hapdeng kine ki stakeholders kiba bun. Namar ba sa shisien kein ngin wanrah biang ïa kata ka jingshong shngaiñ mo ha kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Bad kumba nga ong mynta, ba lada ngi ïakren, lada ka don, lada ka society ka long abnormal, ka don ka abnormality ha ka system, ka mut ka don ka jingdkoh. Ngam ong ba kam don ka jingpyrshang na ka liang ka sorkar, na ka liang ka bor pulit, na ka liang ka bor shnong, mo, ki balang bad ki niam kiba pher bapher, hynrei i don hi hangne hangtai i jingdkoh, i don hi hangne hangtai i jingduna, bad i donkam ban peit khmih, ban wad bniah bha ha kano ka rukom ba ngi lah ban wanrah ïa kata ka, mo, ka solution kaba baroh na ka liang jong ngi kum ki paidbah ruh mo, ngi sngewthuh kein kumno ban tackle namar it's a big challenge. But my deepest condolences, the family. What has happened was completely not correct, and the police is working overtime. I am told by Deputy CM that they have made very, very advances in the entire inquiry. I will not be able to speak about that right now because they're still in the investigation stage, but Deputy Chief Minister has informed me that the investigation is at a very, very advanced stage, and very soon we should be able to crack the case. Thank you, sir. Thank you, sir.